Ka bai kali na Pynursla sha Shillong ka la kiew sha ka 1000 tyngka marwei, kynthup ba leit bad ba wan da ka tourist taxi, katba ka sumo ka long 800 tyngka. Kane ka long namar ba ki kali ki hap ban ïaid tawiar na Pynursla sha Sohbar ban mih sha Sohra ban poi shaduh Shillong, namar ba la khang shuwa ïa ka surok sha Pynursla. Ka jingkhang kali sha Pynursla ka ïaid sha ka san sngi kynthih haduh mynta ka sngi, naduh ka 20 tarik na ka jingïap briew ha Mawlieh, naba shah ban ha Katwa kaba dang tih surok ka kompani. Haba ïakren bad ki nongñiah kali kamai na Pynursla mynta ka sngi ki la pynpaw ïa ka jingsohsat khait namar ba la khang bun sngi. Ki la ong ba namar ba hap ïaid kyllaiñ sha Sohbar Sohra ban poi sha Shillong, la pynkiew ïa ka bai kali sha ka 500 tyngka marwei, kiba leit da ka tourist taxi kiba shim por ban ïaid kumba 4 kynta, katba ka dor na Shillong sha Pynursla ka dei tang 200 tyngka. Ym tang ba ka la ktah ïa ka leit ka wan bad ka kamai kajih jong ki, ki la pynpaw ruh ka jingsngew ktah namar ba ka la ktah jur ïa ki nongleit nongwan khamtam kiba duk, ha kaba ki don kiba thmu ban wan shim dawai sha Shillong, hynrei ki hap ban pep noh na ka jingduk na ka jingrem ka bai kali. Ki la ïathuh ruh ba kiba kiew Shillong ki la duna bha bad ki ïoh kamai tang shisien mynstep bad da leit phai, bad lada ym don briew ruh hap ban leit phai thylli. Ha kajuh ka por ki la ïathuh ba ki la thmu ban leit ïakynduh noh ïa u Symbud Myntri Rangbah ka jylla Bah Prestone Tynsong uba dei ruh u MLA ka Pynursla, halor kane ka jingbteng ka jingkhang kali kaba bun sngi kaba ktah jur ïa ka leit ka wan bad ka kamai kajih jong ki. La pynkdew ba ka sorkar ka khang ïaid kali na Rum Mailyngkot shaduh Pynursla naduh ka janmiet 20 tarik mynta u bnai, hadien ba ar ngut ki briew ki la ïap ha ka jingshah ban ka twa ryngkat ka Bolero pick up ha Mawlieh, kaba dei ka jaka kaba dang tih surok ka kompani. Ka jingkhang kali ka long hadien ba ka kompani ka la mait noh ïa ki maw bad ka khyndew kiba shong syier ha katei ka jaka, kaba dang ïaid haduh kine ki sngi khnang ban lait na ka jingma ha ka leit ka wan jong ki paidbah. Mynta mynstep mynta. Shu tang ka ktien pyllait, pyllait, pyllait. Naduh mynno, mynno ki ong ba dei ba pyllait, mynno tang ba pyllait. Te kaei ka jingeh phi jynjar ba kane ka jingkhang kali, phi kamai ban kit ki passenger ka leit ka wan? Te jynjar shisha ni. Ka jingeh te bun. Kren ong shu ym na. Mut ka kamai mynta phi ïoh tang shi trip, mynshuwa katno trip? Mynta tang shi trip ym ïoh hi ra. Mynta tang shi trip ym ïoh, mynshuwa pat mynne long ki surok kumne. Don kaba ïoh ar trip shiteng tang ïoh. Ar trip, lai trip dang ïoh. Mut mynta tang shisien ba la kiew, la kiew, la hiar, la hiar. Mynta shisien ba la hiar la kut. Ym ïoh shuh ban phai biang. Shisien ba la kiew pat na the ym ïoh shuh ban phai biang shi the la kut. Sa noh shane. Lai sngi. Mynne ka la nyngkong ba ar mynta. Ym ïoh hiar. Lai sngi saw sngi sa noh shane. Ngi te ong da ym lait sa la mynde, mut ïa leit ïa kren noh sta. Namar sngewjynjar palat phi. Mut ban ïa lum noh para ba kine ki driver. Kine ki association para ba ïa leit shane para ba ïa kamai. Mut ïa leit ïa kren noh sta mynta ka daw. Don bida ka association. Ha, association. Lada ym lait. So la sngi mynde. Ïa hap ban ïa kren. Parking ngi siew beit. Ngi siew siew beit. Hynrei kamai ym don. Tang ba hiar trip ym ïoh. Mynta pat don ngi ïa kren. Ngi siew da kaei ke. Mynta. Renew kot kali ne, haba ngi leh tourist ban ïoh kamai em. Ïa renew ne, ïa bam ha ïing ne, thied tayar ne. Bun ki jingdawa. Tang ba kamai kam don, tang ïa ong kumno. Jar. Da leit tu ong ba tu la sha kamai. Te mynta pyrkhat phi, mynta pyrkhat phi la don passenger ar ngut. Te hiar phi kita 1000 pat im. Tang ba im pynang. Hap ïaid kylleng. Hap ap shuwa phin dap. Saw ngut. Yang bam khat. Mynta pat ki briew pat leit ruh ym don pisa, kine kiba leit ba phai ruh. Sa wei ruh passenger duna ba kiew ba hiar ym lait kali. Long ba kawei long ba ym don pisa ki briew. Ka bai kali la heh. Ki wei heh kumno mynta pisa ba kyrduh pisa. Ba pli ba kir kin ïoh ne ïa. Khubor shu ba shu i ba kin pyllait, kin pyllait, hynrei kin pyllait. Akan nos kin ta naduh Monday haduh mynta. Kan sitayo. Kan mynta ruh mat ke ba shai ka lait ne lait ne. Ba shai ruh bym lait, la shi Sunday ruh bym lait. Lagi ong haduh Monday kan shi kin lait ne Monday. Mynta ai jingmut ïa ki ong te lada dei phi bym lait shuh sa kane ka taïew ban wan ka Monday. Ngi hap ban ïakren mo. Ma phi paidbah u ïa ruh. Namar u ïa sngewsynei ïa phi. Phi ruh sngewsynei ïa i. Lada ym shim ïa kita ruh ym long de ban leit. Te ong ki la sngewthuh ïa u ïa ruh ong ki. Te kata te ong ki hap ïa leit ïakren, hap leit ïa Kren noh te ong ki. Da long kumne shi kumne ta. Ta wi ong to biang na kata ta. Haba ïa don bini ïa sngewthuh lang ta. Ban ïa biang lang. Biang lang. Mut na Shillong Ursula pat katno shim da lait beit nangne? 200. 200. 200. 200 marwei. Te mynta hap ïa da Sohra hap shim 600, oh, 500. Te 500 phi mut. Ap daw ka la tam te ka pisa, tam 100. Te kine ba plie ki ba kine ba duh ba sha ki la ïoh ïoh ïa ban dih sha. Katu 100 ba tam. Te mynta 500 marwei, ap daw 1000. Te kin ïoh na ei ba plie mynta ba pyrthei kyrduh. Te ma ngi ruh shu ïoh duna ba ngin ïoh na ei. Tang kaba ym pynïaid ngi hap. Tang mynnin don to iwei passenger ba mut wan shim dawai shane. Phone ïa nga i ong, ei ba ba i ong kano bi kali poi mo. La ïa chita sha Sohbar sha Sohra. Ong ani haduh 500 marwei. Ni ong i plie. Tat tam ïoh bi kali shu ban shim dawai sha Sohra. Ba pang ba shitom ki hap sha te. Hap sha no i ong. Na ki ïap ruh ki hap hun. Kin ïoh pisa ni ban ïa kiwei. Ka da ïa ong la luid noh ha bai kali. Shim dawai ym ïoh shuh ong. Te ong ba ba ap shuwa ïa sha noh. Shim shuwa noh shito. Ba dang don dawai mo. Daw 1000 kine ki ba kyrduh pisa. Ba plie kine ki ba kyrduh ki bym ïoh. Bang ba plie bang da dei ba lait ne na ba shim bi kali 200 ta long dam mo. Ki don pisa 5000 dei. Kin leit shim dawai ba plie i khur. Mynta ka bai kali 4000, kan dap 1000 kato. Ka bai dawai kan dap dei. 400. Sumo 400 namar ki thep shi 15 ngut 16 ngut ka rong te. Te ma ngi tang saw ngut. Ta kane ki sweep ruh 500 kajuh kum ma ngi.